Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinikilom ki khubor bamta kasni. Kinong yalam kaseng JSU mene kasni kala hiar banya kren berki he ka company tabzem hathang sky berkala dawa omtang ban suspend na ne ban be trei shipor ya arngut ki staff jongka ki ba penshit iki pulit ban bom pathar ya upai ba kasni ba pelong ya ka public hearing ha ka arpsau turik unai agas. Na kalian kinong yalam kaseng kila dawa mardor ban background ikini kinong trey bar jilla na po ka jilla Meghalaya banlan na ki jingjia bas ngosi bar kaseng kala maham iki he katapzem lada kidang bu ikini ki arngut ki bar jilla hapo company kan sami ki jing ngosi ba ka jingya pher jat benriu hapo ka jilla bar kaseng kala ong balada jiakum kini ki kam katapzem kahap ban kit kliet ada kam ko ngo ya gajing dawa kaseng ban be krat sundan ni kini ki arngut kinong trey bar jilla napo ka jilla Meghalaya nalian ki he company kila manager ba kila ong ba kila pha shakibor halor ka company ban me ya ka badon kam bar kaseng kala ong ba ka company kahaban pinti kanai kani gajing dawa lem kumta ka company kan mat ya gajing na kaliang udisi ka East Jante Hills ula kular ban tho shika home and political department ban be sendon ya kini arngut kinong penshit hapo ka jilla besar yang kini ki top semen debu ile kajing persnyau iki wato imam de kwa ai ya tu gibru ya tu gidkhar arngut ki wada penshit ya ki kulit hak tu besngi wa udat ya ki jagru yang i kat wa kamte ina liang yang ka JSU ya chimi garai naduk ketu besngi wa imam di kwa ai yakini gibru wa MG hapo yang state yang i wan la katele WE wa katop sem da publish ko sapo ki kot kibor da pensnya wa ini ki arngut da MG ha ka suspension han la kate i naliang ka JSU imam sahu ni ite na ba jing cha bom jing cha cho yang gibru yang i imye cha ni bungoy ya kate ka jing cha bom cha cho ka jing cha yoroi dijat bru yang i kan wa kamte idalai ne kasni da dok yang i hi ni wa u himno i karai wa u yaklami wa ki officer tu ga jingjia tu kasni public hearing yang ka top semen limited i na liang yang ka JSU goro hikubi da dap iga mesin ka wa snausi wa da jia kam tu jingjia ki wa ni de ucha kan kamte na liang yang ka JSU duduk ketu meski hi wajah ada MK jing kelam mo iwa ini ki officer yang kini ki top semen liang ka JSU de TV ya ini ki armut ki thar iwa konfirmar tu meski naliang ka JSU i daw wani ka surprise checking hakinu kinu before wa naliang yang ihi la de jawa chami ya kini ki bru wadang em gi hapo kani ka semen plan ka yang ki agani ka top semen yang ka UM hapo ka ilaka yang i le i la dia wajah ki wan ya kini gibrule imbi ba le kani to ka top semen hu ba le iki na ba kat kam ka jing le ka yang ki mi hap de uchong gi hapo ka state yang i le nadu mentu ka sngi daw am kani ka checking ka yang i ha inu bipor wa mi tip la dia wacham idale ba i ka JSU dalai ba go chakman